Ka United Democratic Party State Youth Wing kumsi benta ban kentiu ya ki khun samla jong kajala kalasiam ya sinjam ban phai khmat karpang si ki khun samla ki balangop ha jingkerni ka basniu ki bala sate sakhum how drugs ya ka baka imlang ka salang kamla ban plyang satya bat ken sasiam ya sinjam ban pensong thu pai ba ha ka bai de ba ka jingsniu ka bala pensong si ik babon ki long yeng ki bamat ya kani ka jinge ha bai kren bat kilat phai khobor u ameli ka mau phlang u badairu chief youth organizer ka UDP State Youth Wing ulo ong ba ka UDP ka kwa ba ka jala mai clear sa sien yo biang ya kanam kum kecela jong kecakap pedeng ha kaliang kapuli kaputi bat kum juru ka pensiluri ki khun samla bakini khun ha ki examen prepare kum ka examen IAS bat IPS lembat kiwe te kum ka state wing ni don shibune ki jingsno habai dai bat ki samla tangi kwa ni ban ai ka statement ba kum ka state youth wing nin phai khmat ha chapang ka jingkentiu ki samla ka banikong kalong kumbang itip aga jing keduk kam keduk jam kumbang kalau mata apa bojela bajuni kata hi kubani kong ikwa banginnya pher jinggut kum ki samla kabai dei baki kam ki jam joki samla ki jongi kabar kalong kumbang itip mata ka jing roy jong trok sapa bojela bajuni kalong kai kabala wara ya ka jingchot baka jing sosi ha kilong yi kilong sem haman na ka than mun ta apa ka nongba hi ndai shiki nong dong ki shot choka jalai tangi kwa ban khamtam ban yakun kinwa kilai kunti ban yakun yang new drop bakabalai kalongba kumba pitip hi ka shilong ka julong ka kumbangitip apa kono dis kedike educational hub joki samla joki jalan di si brokoi te kumbakalong menta ni kwa hi ban kentiu biang ya ka bakan yo biang ya takanam kumbakalong menshwa kabasau kalong ba kumangi ki ni kamduna ki samla na kajela joni ki bai pass ki competitive exams kumtam ko bai dei ba ki IAS ki we ki ni ki competitive exams ki bagi don ki administrative level tengi ko ban pisluri ki samla alor kini mai ni ko ni ki MPSC ki UPSC tengi na kalyang ka youth wing group inya persyam wat kilat klinti hakano kalyang pemila ban pislur ban pinpit ban aimin sim ya ki samla ki joni baka dulu kumangitip ka tourism pok state jungi kalakil kelanang roy bat kumangi kadai kawai na kalat ka lenti kumna bangin takil ya ka jing keduk kam keduk jam po ki sama ki jungi te ni kwa la ka jungi ro bangin pit ban pislur ban ai ki kai ki prepare abai de bat ka tourism pok ki jala jungi baka dulu pat kalong ba mi shim ni kabu bangin impil Syaki semua jangka negara jelah baru kawai, bakin kersian yang parti bijungi, akan ika election keperluan akan ika senem arja arpulai, but ngasim megane kaburu, ba kerpanya pi, ba pinwan miskmat, ba kum ki semua ngikloi ban pedang ye kijing ai, jingmut ki jongpi ki baper, but kumno kabai dei ki semua ba kumno ngila ban pinbit pinbian, but ngilong ki bakloi. Ketika office party ke jungi kalau dapat keluar ban pedang yaki jing ai jing ki jopi prepare ke bai dei pat kenika jing ya keren pang kumno bangila berkenti yaki ni kisama coba jala te kata kamat kalau bangin ya isong bat ki senior leader ke party bangi thier jimut hakano galenti ba ni ya khanang ba kum ka party ni ya teli ba kum ka party ni ya don haju ke jing bajik pakat ka bai dei bat ka jing play kala galenti na mata kisama tengah tarai piru pisung tu ni melak banyak tu lon ke ikilat ke lenti long kumbangin deno ikita kibut ki jomi shawai dan mereka ke bangi ong ipi mendak se kalong ba ngiyo iye kini ki issue bala ong ahmad bat ngila don ru ke jini kan ke jini slok ni sawat kilat ke lenti te ngit skat ba piru pin burom ya ta ngiyo tu lon ngin le kum no te yo don ki wei ki le no ngido no bangi tengin sa pentip ipi ha kapor ka badai na mangi sungu le si gidon shibun ki ban kula mo ten repi ngi don hamni tang sau to ki man ngim kwa ban kata ta te ngi la don ki but ki bare ngin sa pinti bi ko por ba dei ban ba ngi le ka taru ngin sa pat ni ke ge ban ngi la ban le ki don ki an ki bla don lupa de shim lo pintre ka ni le si ban ai ke jubab ko bolon direct bale ngi le ku ta kan e ba namar ba shitaluk ko portai pin la ban ne ka don me dan bo burong what the corruption sigiri rob kiri parang ki pasta ko don ni kala banduna ko percentage ni kadon
Ti sikiwi ki Jakaru kapisa katray ki election ni kata ngitin. Ti kini hilong obvious ko siya ki election ni kwa kasulong kundi ke. Kumbala appeal mai. Lada ki ay ni hakabo bangin sen siya. Ngin sale ni kita ni kwa. Telangim ko hakabor ngin sa ikendo biang mat piswa Christmas ban appeal biang man ay bor ban la ikini ngidon kami kabor. Ngim lak ban sule khamtam ki bai di bakke ga puli puthi begini ki bai. Tengah so kata bangidon ban ong nak leng jami ke. Top tak itu bagi kumbang lamatai dan South Lihimat kita kimat kembali keren di Taspan baik kam kejam bahar ketika mata kami kita iba kajingop jadi kena kejami apa drugs kebalai kalau mana kulit putih wak besar dan pensiun dan yakun di competitive exam sebab kadoi iba di tourism Ibu ini himat di kadon ke jing thamai hukum terikam mentaru ngila ini kira ba ngila de biar kendo ni ai ini statement January ngila ai kendo ngin start nya syahmat bale ini kan ngila takadam ni pi ngin dale ngin sakhot pensi kata ndi ni syukur tang ada ni election tengi don kami ke jing arab jo hiru ban sawalan ni jing temu puni kwa ngin sele kita ngin sebentar wan